Ka step ka batamai bat ka sngi ka babahaya pi way pa way baro ki pramen sim ki ba kodor bat ki pralok ki ba ye ki jonga. Lengba ka ni ka program Wan Ban Mane jong ka Good News TV. Ai Ku Blei pi way pa way baro ha ka kyrteng ka bathiang tam ka jong try baru nong pen ka perthai u Jesus Christ. Ka bynta na Ka Ktien ka U Blei ka bangakwa ya ka ban pensngau lengba ka step kalong na ka kitab Eksodos kalanong ka ba arpo ka dekat ka balai. Bat Ki Ktien ki U Blei ki ong kumni. Menam yo Kiwei ki Blei nalor jonga. Ka pang pedeng jong ka kubor ka step kalong. Nyenam yo Kiwei ki Blei nalor uni U Blei obala thaudur yangi. Ki pramensim ki bakodor habapai syakani ka bynta ya ka bangalayo ya ka ban penpuli. Kini kidai ki Ktien ki bamino na ka shintur ka U Blei. Ka badairu ka hukum ka ban ningkong. Na ki shipau hukum ki U Blei ula ai haki kun Israel kita ki ancient Israelite. Lengba Moses haulum Sinai hadin ka jingpelat merau yaki nakari ka jinglong merau kari Egypt ken. Kendiat hagabayadai bat ki kun Israel. Ki ay kita ki Israel. Bat nangno Ka Ktien Israel kawan. Ka Bible kayatu yangi. Ladangin puli na ka kitab Genesis kalanong ka balai pusan ka dekat ka bashipau. Ba Ka Ktien Israel kami lani kadai Ka Ktien ka ba U Blei ula ai kyrteng temai ya u Jacob ukun u Isak bat ka Rebecca. Ubadairu ukun ksiu jong u Abraham bat ka Sarah. Ka Bible kayatu ru yangi ya kata ka jinghiar pateng. Ladangin puli na ka kitab Genesis kalanong ka ba life usan ka dekat ka ba arpulai arpon riu. Laong ba na u Jacob lani u Israel kimi ki khat arngot ki kon shenrang jong u. Kita kilong u Ruben, u Simeon, u Levi, u Judah, u Dan, u Naphtali, u Gad, u Asher, u Issachar, u Sabulon, u Joseph, bat o Benjamin. Bat na kini ki khat arngut ki kon shenrang u Jacob kimi ki khat arjat ka jaj Israel. Bat na kini ki khat arjat ka penlong ya ka jaj benriu Israel kom ka jaj benriu ka bala jit kyrpang U Blei. Ki pramensim ki bakodor ka Bible kayatu ru yangi. Ladangin puli na ka kitab Eksodos kalanong ka banengkong ka dekat ka banengkong ter. Bakini ki khat arjai ki kon Israel kisha ring merau syari Egypt. Balayatu ru ba haba ki don hangta hari nong wei ki mat ya ki jing jenjar ki babun jaj. Ten rai U Blei Samla klat ya ki ulalong unong yarap uba hajan tam jongki. Haba ki don hari nong wei. Bat namar ba ulong U Blei uba kenrei ki jing isnei. Ong ka Bible Ka Ktien ka U Blei. Ladangin puli na ka kitab Exodus kalanong ka baar ka dekat ka baar husaw arhusan. U Blei ulayo snow ya ki jing jingnam jong ki kun Israel. Bat ula ken mauru ya ka jutang ya ka ba ulayate bat u Abraham u Isak bat u Jacob. Kibalong ki kipa temen jongki. Komta U Blei ula kimi isnei ya ki kun Israel. Haba ki mat ya ka jing jenjar ka jing jongki. Dakaba ula say ya Moses na ka jait Levi banlong unong yalam ya ki kun Israel. Nang ta dakaba ula leru ya ki kamba ki bakraw hari Egypt. Kat hadu
ba ula pelat merau yaki nakakti ba klanbor bat ba donot jong usim paro. Dagaba ula yalam lentiru ban yat hashua jongki lengba urishot lo mensngi bat urishot ding menmet. Nakabata ban ai jingshai yaki. Uyalam ru yaki ban kam yaka duriau kabasau. Nang taka Bible kaya turu yangi ladangin puli. Naka kitab Eksodos kalanong nga bakhatsan kadakot ka ba arpo san. Bahaba kila yaj laisngi lenter yaka riklau syur. Kila poi hamara kila shliang Tehan rei kimla bandi yaka jong kamara namar baka ketang. U Blei ula penbangkain ya kata nang ta haba kila poi haka riklau shen ki kon Israel kila knyom ya Moses bat u Aaron namar kila tangan bomdan jingbam. U Blei ula penhab ya kamana na beneng. Kitab Eksodos kalanong ngabakat riu kadakot kabanengkong ter. Badaba kila mi no naka riklau shen kila syong dara harifidem. Dan hang taru kila knyombiang ya Moses. Namar be kila shliang palat. U Blei ula penmi na uta mausiang. Nga kitab Eksodos kalanong kabakat nyaw kadakot kabanengkong hadu kabanyaw. Nang tau Blei ula long ru unong yaram ubahajantam jongki. Habaki Amalek kila wan ban hiertma persya yaki harifedem. Kitab Eksodos kalanong kabakat nyaw kadakot kabapra hadu kabakat riu. Ki paramensim ki bakodor. Hapedeng kabakum kata kajing yalam lenti yaki kon Israel. U Blei syam le ino yaki. Ula penpo yaki haranap lum jong ulum Sinai. Bat ki kon Israel kila yo yakabanin syong dara hangta. Kumta day hangni ka kitab Eksodos kalanong kabakat kendai kadakot kabalay. Ba Moses ula kiu siya U Blei. Naba utray ula kot ya na uta ulum. Badai hang niru ba U Blei ula pensngaw ha Moses yaki baro kiba ula le isen yaki kun Israel nado nari Egypt hado hari klau sien. Badai hang ni hiru ba U Blei ula kren yaki ni ki kentin ha Moses uda Men yo Kiwei ki Blei nalor jonga. Kabamut dan Blei syu nalor jong Tenrei lada ki kun Israel kile tam ya kata. Kabamut kila pen ken ya ka hukum ka jong U Blei. Ki paramensim ki bakodor. Ki paralok ki ba ki jonga. Haba perkat yakini ki kentin ki ba U Blei ula keren. Men yo Kiwei ki Blei nalor jonga. Tongin penlut ya kapor jongi kendiat hagani ka step ban pusan. Daga ba penyam ya ki jingmut jongi. Syakita ki twei jong ki jing perkat ki ba kenjamen sim. Daga bangin keli halade shimet. Hatu Don Blei mo haperthei. Ubala ban tau ya ka beneng. Ubala ban bu ya ka sngi. Ubala ban bu ya benai. Ya ki klur bat ya ki wei pat ki met beneng. Hatu Don Blei mo haperthei. Ubala ban tau ya ka perthei. Bat penlong ya ki baro. Hatu Don Blei mo haperthei. Ubala ban tau ya ubriu bat ka briu. Hatu Don Blei mo haperthei ubala ban ai ya ka jingim. Hatu Don Blei mo haperthei ubala ban penkat arliang ya ka duriau ba.
Hato don Blei mo hapertai uba juyo sngau yangi habangi ut ngi kot ngi kerpat. Uba ya rap habangi syam jingjar. Uba ya lam habangi ya sakama. Ki paramen sim ki ba kodor hagani step. Uni ublei ubalai alam ya ki kon Israel na kari Egypt kari ga jing long rau. Hadu bakinda poi hakata kari ki jing kular kari kanan keng. Udai uju ublei ubal ju yalam yanga bat ya pi man laki sinjam. Jong ga jing ka jongi hapertai. Uni ublei ubalalele kamba yaki kun Israel. Udairu uju ublei ubalale kamba yanga bat yapi haga jing kajongi. Uni ublei ubalayo sngau yaga jing ut jing nam ki kun Israel habaki mat yaki jing jenjar hari nongwei. Udairu uju ublei ubajuyo sngau yangi habangi kerpat lengba ki jingduwai. Uni ublei ubala kyrkhu kerhai yaki kun Israel. Udairu uju ublei ubala kyrkhu yaka jing ka jonga bat ka jongpi. Namar kata ka Bible ka penken mau yang ngaya pi ka step. Banginam yo Kiwei pat ki Blei nalor jong. Ongunong rai siya mensim. Don Blei hapodeng ki Blei. Bakom ublei jongi. Ubas ngau bang ban map bas ngau brayam jongi. Junam on bat ngau si. Ukam hun ban isnei. La kat no ngirem. Kane jingiasyllok ublei. Ya pramen sim ki bakodor. Ka Ktien ka jong Blei ka don ya ka ban penken mau yang ia ka step. Ka kitab Isaya ka lanong ka ba sauposan ka dekat ka ba arpo ka ong. To pai kmat syanga. Batolong bala penim ki ba kot jong ka pertai baro. Namar ngalong ublei. Bat don uwei pat. Namar kata ki pramen sim ki ba kodor. Ka bynta jonga bat jongpi. Kom kita ki badon ya kador ka jong Blei. Kalong ban mani tang yau bat tang yau hiro nyen syakri. Namar omdon weipat nalor jong To Blei on kyrkhu ya kini ki Ktien ki bakho ki jong ya ka bangila yo ya ka bani syashkor. Hagani ka step. Blei bat na kabanta ka buram ka jong Amen. Dong ye duai. Ka buram bat ka jingu nga asya meken ko Jisu kan rat. Ya uba melaya lam yi ko Jisu kan rat. Haga bangila yo ya ka ban syashkor yi ka Ktien ka bakho ka ba ka jong me. Ka ba penken mau yang iwei po iwei baro. Ba omdan syu Kiwei pat ki Blei nalor jong me. Melong ublei ubadap yuka beneng syajrong. Melong ublei ubadap yuka kendau syatibian. Oh, mela airu ka jing kyrkhu. Nam ta ka jing jongi iwei po iwei baro. Namar kata ko try to hika yangi iwei po iwei baro. Kibiyo sngau lumakan ka program. Hakan ka janmiet ko pa. Bangin nang bo Jisu kunran. Ban syakri, bat mani. Haka jing ka jongi. Tang yame, bat tang yamehi kenran. Bat agabawai no jong kani kajing syakri kajing yeme agani kapor to da ai ba kajing ye ublei pa ukhon bar umensi ambakon to ai ba gini like in syong sa syong dap krahai lembat ki khon ki jong me ki badan haki jaka ba pher bat hashitlup ka perthai menta bat shibam chukur gi duai amen.